bat ka jela ka jongi kam num jot na ka jingsha thombor jong ki briu ki banabar ka jela ka jongi kan jot namar ka jingsha thombor jong ka put ka badan hapo jong ka jela ka jongi ti ka jingyele ka jongi ka dei ban rat ya ka tu ka put ka badan hapo ka jela ka jongi kai nga sku thu ya kata ka jingi the Pisa ka bajur hnrei kam dalong concern than phi kita ka namar ba ha ka bakut hi ka relationship jongnu jong kinong mi khmat ka dei bi bat ki pai ba lada ki pai ba hi la sngo thu mo shei bakin ya nang ni shakhmat kata ka jing the Pisa jongnu ngam da concern ngam da don than phi kata ka concern namar ba ki don da ka jong kurukom mantre but ka jing trei ka jongi na ka voice of the people party nadu ka basdang ban bangin penmi ka ni ka party gilet bet da ka wei ka norem ba ni kwa ban ya ye ka ni ka lenti da ka bobyang da ka bobet but da ka khoi bat ka basuba that's why ni kren bet ye ka clean politics nadu ka basdang bangin penmi ka ni ka party but ka ai ka jingle jong ki wei ki candidate support ka constituency te ngam da kwa e bangan tip namar ba kila bandon da ki jong ki policy ki jong ki lesi kila bandon da ki rukom trei ki jong ki rei ka ai hi ka balong concern yang ai ka dei ba ki pai ba ki dei ban song thu kan nang ni shakmat ken ka jingele ka jong hi hoi ka long ka ba e ka lanti ka long ka ba khim tang pade haban wan ra hi ka jing ba hi em ka shulong mai tang kata ba ki pai ba hi ki dei ban song thu kan namar bling ong ka ta an ai nuk sai fi ka wei mo ka nong thmai constituency barobo in the pet ki elections ki bla dep hakani ka 2018 ki don kumba 33,000 plus ki voters nakini ki 33,000 plus ki voters almost 8 to 9,000 ki kham one tap vote da fi at lang bat su uno ta la jan poi shipo hajar ti kini ki numbers ki bam ju one man tap vote hakani ka kanti ki dei kini ki numbers ki ban decide ya ka fit jong kanong thmai kai nama ngas ngo thu balai mga kren ya kata ngaju ong borbor ka chibangale kanong thmai constituency ki jongi ka dei kanong thmai constituency ka banang ka bastat batlada kini ki banang ki bastat jong ka constituency ki jongi kimmi ban exercise ya ka hok ka jongki le si kan sadon ka jing duko hangni hangtai nama ngaju ong hi borbor ba ka silent vote ka jong phi shimet kan la ban wanra ye ka jingkala jong ka wei ka long yeng ne ka wei ka shnong ta ka daw nga kentu ba ki dei ban mi ke chakmat ban exercise ka ta ka hok ka jong phi ke hoi nga tip bon ki nong song shnong ki ong ba la thait te ba man le thep bot ki ju ke tengaru lada nga mile ekini ke election ngar nga bu tau ke uju category ban ong la thait ki ju mangi mi ki jingkala rei ka jing bom mi thep bot kam dei ka solution ka solution ka dei ba phi dei ban mi ken ban thap ya ka bot ka jong phi ban pen i ken ya kata ka jingnang ka jing start ka jing tip ka jong phi ken kumno ngin shu shanya be ya ka jingkala ka jongi tang ha ka khti jong ki bri ka patang khandiat te kata ka dei ka jingkali ka banga kwa ban bu ru ye kinong song snong jong ka nong thmai constituency nang ni shakmat to se ngin ye long ki bakit khli lang mangimla shu ban shu shanya ya kata ka jingkala jong ka constituency tang ha ka khti jong no jong no tang ha ka khti ka ba le si ki ba pat kot ye ka jingmut ka jing perkhat ban ye kren ye ki issues ki babon namar ngaju ong hi ka jingele jogi ka voice of the people party ka dei na manta ka to ka dei na manta ki to ki sur beloiloi ki sur jong ki brio ki bamnot ban kren bat ki ban wan shakhmat ken shwa bangan pen kot nga shukwa ban atang i wei lain kin diat mo ba ngaju ong borbori ka jingele ka jongi ha ka ni ka election bat ka jela ka jongi kam num jot na ka jingsha thombor jong ki brio ki banabar ka jela ka jongi kan jot namar ka jingsha thombor jong ka put ka badan hapo jong ka jela ka jongi ti ka jingyele ka jongi ka dei ban rat ya ka tu ka put ka badan hapo ka jela ka jongi kai